Kabuk Pales Kawan Rashapi, Yaka Kod Yara Papura, Ka General Studies Pepuan. Pinking Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum Ka MCS, MPS, Bat QA Ki Allied Services. Kat Kum Ka Syllabus, But to my tam, Jong Ke MPAC, Araja R4R. Pila Ban Yo Yeka, Na Kitukan Kod Paro Hashalong. Katanat CSR jongga company starsemen hapo ka jingelam jongki officer ka CSR bagun thup ya ikong banali kharlukhi ikong unity kongla but manager CSR u kingshok bora kila rakhe ekesngi jongki kintei ne ka international women's day Lumshnong community hall I Dr Graceful Mamon medical officer jongka Lumshnong PHC habakren kum ka kongsan ila kentu ya kilong kme kumno bakin la bantai but sumare la ka long yeng da ka bagi besut apo ke jingbot ke jing perkhat jong ki khon ki kiti da ka jing perkhat ka babha bat ke bate ila kentu ru bakum ki kme ki pa kedi bandon ya ka ju ka ru kam perkhat ya ki khon kentai bat ru ya ki khon chinrang ki kentai ru ki la banon ra ya ka jing kala ha ka im lang ka salang bat kane ka sedang na la rumpai yeng ngidei banlong ki kintai ki bastan ki banang man pandon kam yo thlej habakren bakhana ila banram u senior manager administration jong ka company starsemen u sidhar banerji ulapan paw ye ging songo but sngo buram shikat de ya baro ki kintai badong ba ki kintai ki rishisha ki balen lade but ki batre shitom nadu ki kam yeng kam sem but ru ha ka imlang salang ulai kublei ya baro ki kintai bakin nang kiyo shaprang but ay kublay ru ya ka kanun CSR balapan long ya ka program kiway pat ki bla ajing kren ki kantup ya administrator jong ka star semen Lumshnong u Tej Bir Singh u secretary Shnong Lumshnong u ba em bhalang lamare but kiway hakani gesgi lapan long ru ya jing ya ko baper but ya jing ya ko Mrs Lumshnong ka kong ribhalen kalayo banra ya ka nam lado but lapan shongshit ya ka jing rakhe da ka jing rwai na ki kan huntem godfather ka bana cleariat